Khrist Ngashem Tang U Khrist Tang U Khrist Tang U Khrist Nada Tang U Khrist Hakabanangkong nga panpaw ke jisngongo yo Blei na bynta ke khubor ke kodor shikadai ke bola ai hangi na bynta bengin yo ban shakri yo hagani ke rukom ngai khublei na bynta jong pi ke parlok baro ke bayo ban snap ban shashkor ya ke ktien ke jong Blei nga duai bo Blei jingkyrkhu na bynta jong i wei po wei Lyngba ke jingshakri hagani ke khlem mat ke bynta kapang kabang kwa ya kaban puli hagani kapor kalong katkom na ka shithi ka jong apostol Paul shaki Philippi kalanong ka baar bat ka khot ka banyo bat ka pra ka kanten ka jong Blei ka ong kumne hanrei kita ki Balang ki jingmanto yanga yakini ngalanyo ka jingdo na ka bynta U Khrist ho shishaken ban nga nyaw yaki baro baki long ka jingdo na ka bynta ka jingbha kortam jong ka jingtip U Khrist obo trai jonga na ka bynta jong u ngala dono yaki baro ban ngala nyaw syndrome yaki knang bangan yo U Khrist u Blei unda kerkhu yangi Lyngba ka jingpule na ka ktien ka jong Blei tongin yo ban bo haki jingduai o Blei bar kupa jong yu bah benang nga penpau ya ka jins ngongo ka bakrau ya me na ka bynta ka ni ka por ka ba me melai hangi a trai bengin shakri ha ka ransan ka ba kantang jome komo shakri berit jome na ka bynta ki khon ki jome a Blei ki men sim ki ba kodor ban walam ka khubor ka ktien ka jome kom tang a pen kantang a trai ngai ti ya ka ni ka khubor ha ka jing persat ka jom sim ba khoj banai ba ka ni ka khubor kan wan ka khat ke jins nai jome kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong i wei po wei komta ngila duai banala pen kentang de ka jinget ha ka kerteng ke jong Jesu ngi duai amen kat komba ngila puli na kenika ktien ke jong Blei na kenika shithi ke jong apostol Paul shaki Philippi kapang ka banga kwa ban bo ha kenika khlem mat kalong Tang hau Khrist Lyngba kani ka bynta ka bangi puli kat komba ngela tip ka de ka shithi ka bala tho do apostol Paul bala tho ya ka de ha ka por ka bodon ha po rom but kisnam ki bola tho ki de ha kisnam nrupo ar ha den jong Khrist but ka Balang ha po Philippi ka de ka we ni ki Balang ka banangkong hapo jong ki ri Europe badai ka Lydia ka riu kan thai ka balong ka way ni ki prab ngai ka banangkong ya ka bala pediang ya ka gospel U Khrist Lyngba ka ting yalap jong Paul wa apostol larangi puli ya ka ni ngelap kat kom naga kam jong ki apostol ka lanong ka bakhan riu ka khot ka bakhat way hadu ka bakhat san kapang hi kat kom bangala ong ka de Tang hau Khrist kom ki briu ngiem hagani ka perthai lahapdeng ki jingdap karhai jong ki baro haka jingim ananga kwa banong yapi Lyngba gani ka phang lada kata ka jingim ka ba khlem don U Khrist nga kwa banong yapi ka de ka jingim ka bampat biang lane ka de ka jingim ka bampat don jingmot hae ruam kumta ka jingim ka ba shem U Khrist ka jingim ka ba yo U Khrist ka jingim ka ba lamat U Khrist
kade kata ka jingim kabala banong bagade ka jingim kabatang U Khrist bar kata kade ka jingim kabakordor na ki bakordor tam bana kata gadaw habang ipuli Lyngba kini kit khot na kini ka shithi ka jong apostol Paul apostol Paul ubala mat dalade U Khrist sa ka jingim ubala shem dalade U Khrist sa ka jingim ubala yo yalade U Khrist sa ka jingim kumtaw kran ye kini ki ktien dakabo nyaw bakalong ka jingdo nakabenta ki ay baro hoy nakabenta ban yo ye kata ka jingye day ka im jong u badu Khrist kalong ka jing bhakor ha ka jingim jong u badu nyaw ye kita dakabuang nyaw syndrome ye kini ki ay baro tang nakabenta ban yo U Khrist para bengait bat ko ki paralog ba ki jonga how trai Jesu Lyngba kani kaphang ngala duai bo Blei jingkyrkhu yangi bagata ka jingim ka batang U Khrist kalong ka bakordor shika day ka bynta ka banengkong ha kani ka khlem ka bangakwa iya ka ba ngen ya phai ha kani ka por kalong tang badu Khrist tang U Khrist ha ka jingmen lani ha ki jingsngausi tang badu Khrist ha ka jingmen lani ha ki jingsngausi kini ki artali ki bynta bon sin ki day ki bajuan iya ka ban yo ban rung ha ki brew ki bajuan ban pa ho brew ki bajuan ban yo banta ha ki brew kata kalong ka jingsngausi bat ka jingmen ka jingman ka day habawan ka por jong ka jingman bha habawan ka por jong ka jing seiso habawan ka por jong ka jing kot ka jing khya ka jing shat ka jing khlan khamtam nagabenta jongi ki samla ki berang don ha kata karta jong ka jing khlan karta jong ka jing light load hanrenga kwa banong yapi ka jingim ka batang U Khrist kalong ka bakordor Langidon hakum kata ka arta lakum hakita ki ayomru ngakwa ban penken mau yapi Lyngba kani kaphang lah ki jingmen tongin don rengkat baru Khrist sa ka jingim ngiken mau ya ka ktien ka jong Blei na ka kitab jong Ecclesiastes kalanong ka ba khatway ka dekot na ka ba khandai ka ong kumni lekmen ko samla ha ka jinglong samla jong me bato ka donu jome kan pen kemen yame hakas ni ka jinglong samla jome bat yad hakilanti ka donu jome badaga jingyo I ka khmat jome hanre kan mau me bo Blei un bishar yame shaphang kine kiye baro koki paralog jonga how trai Jesu ngin kemen hakibakum kino ki bynta jong ni ka perthai ka bangi im banta kan mau bo Blei un sabishar ya ka jingim ka jongi I way po way ki jingmen ki baka perthai ka don menta bon ki khon ki jong Blei ki parlog ba I jonga ngas ngosi ya ka ni ka por ka bangi im menta bon na ki paraman sim ki ngap hagata ka jingmen bakan jado jong ki jing ngobha perthai bat kumta ka ni ka yalam shakata ka jingle kemen Lyngba ka jingya bam ka jingya di ya ka kyat ya ki drok ya ki kanja bat kumta ter ka jingle kemen ka jingle ngobha ha ki kam auria bar ka jingle bor ha ka jingluti bat kumta ter ki kam ke basneu kan mau ya ka ni ko mangala puli ya ka ni ka ktien ka jong Blei hapi u Blei un sabishar ya ka jingim jongi lada hakum kata ka bynta jong ka jingkemen ka jing ngobha ki jing ngausi ki juan day habawan ka por jong ka jing hiar ka yo ka kon day habawan ka por jong ka jing pang ka ni shitom day habawan ka por jong ka jing do nong lani hakapor kabingi dono yala ki jong ki ba it ki ba thon ki jongi namar bakela nang khlat no nagani ka perthai aninga kwa banong ya piko ki para bengai lani ki para mensim ki ba kodor ki ba yos ngau yangi Lyngba kani ka khubor ka jong Blei
bon sin ngi kum ki briu habingi mat ngi shem ye ki ba kum kita la ju don ki kantin ki ba ong balawan ul o ubadum ubawan ban ka ye ka jingim jongi an re hap deng ki ba kum kita ki bynta ki bangi yat Lyngba ngakwa ban ye thu ye phi maka jingim ka ba tang hau Khrist ka de ka jingim kaba iPad ya kata ka jing pentengan na ka bynta jongi kadai ka jingim kaba ai ya kata ka jing pen shaphang ya ka jingim jongi kadai ka jingim kaba iPad sa sin ya ka jingkyrmen wala pedeng ka jingdo jingkyrmen lani la pedeng ki jing ki bon jong ka jingim ka ktien ka jong Blei Lyngba ka gospel ka jong Yohanes naglanong ka ba khatsao ka khot ka benang kong ka ba an kau Jesu ong wat ki kuslai haka donu jompi to ngeit hanga ba to ngeit hok pa jonga na ba hok pa jonga don bun ki pulit shong ne nagataga daw ko ki prabangay bi bat ki paralog bi jonga ha trai Jesu tang baru Khrist haka jingim jongi lada haki por jong ka jinkmen tongin aingo yo Blei ngen yaro yo Blei ngen yai shakri yo Blei bala haki por jong ka jing snow si ki bawan balan shop ya ka jingim jongi da ki bon ki jingele hangta ngim day ban do man sim ngim day ban no man sim ngim day ban pai din no hanre tongin don rangkat baru Khrist o balong ka jingkyrmen na ka bynta ka jingim ka jongi way po way haki jinge bat ki jing jinchar kasam ka shispa arpuway kad khot ka banang kong bat ka bahar ka pen kan mau da ka boong langan kmit shekilom nangno ka jingyarap ka wan hari ka jingyarap jonga ka wan nauta utrai ubalong nong thau ya ka benang bade ka kendo kumta ko ki parabangay bat ko ki paralog ba i jonga ngakwa ban khot ye phi ka ba khamba hapadeng ki jingyele babon bangen kmit show Jesu ubalong nong pelong unong penjanai ya ka jingim ka jongi ka jingwai shaman sim ka number ka ba saus pa san puway u briu lani ki briu ki ba don tang baru Khrist kirwai ya gani ka jingwai shaman sim nakat khot ka banang kong bat ka cross ka bong kumni ngakan mau ya jingit ba thiang u Jesu ka kham thiang kat ba kisni ki yai kanus ngau thiang ban shishanya tang hau o kham thiang kat ba kisni ki yai ngin ruai ngin yaro bat ngin yaro ngin ruai kat ba kisni ki yai oi the jinkman ngin ruai yaro o kham thiang kat ba kisni ki yai ki briu ki ba don baru Khrist ki bala shem yo Khrist ki bala mat yo Khrist ki de kita ki briu ki ba ka jingim da shisha jongki gat na wan kisni ki por gata ken kanang thiang na ka bynta ka jingete jongki ka ba im baru Khrist Jesu ka bynta ka ba ar hakani ka khlem mat ka ba bynta tang hau Khrist banlong ka jingmantoy ya ka gospel tang baru Khrist balong ka jingmantoy ya ka gospel ki briu ki balangeit day kita ki bala yo ya ka jingsu spa ba day kita ki bala yo ya ka jing penim ngai ngu yo Blei u bala ai hangi ya ka nikalat kakabu kadai kabau Blei ula thau barula shnak kerpang namar bo it nagabanta jongi way po way Lyngba u Jesu Khrist nyen yo yakata ka jing penim bat kumta ken nyen penroy ya ka gospel ka jong u Jesu Khrist u Paul u balamat dalade yo Khrist ula kendo ya ka jingim nagabanta ban penmantoy ya ka gospel u Khrist ka jingkhot ru nagabanta jongi hagani ka por ka menta kalong shakata ka jing penmantoy ya ka gospel bat ya ka ban long kita ki ban penmantoy ya ka gospel ngakwa banong ya phi day dagata ka jingim ka ba don je day tang baru Khrist kum ki balanget bat ki bala pdiang yo Khrist
ngakwa banong ye pi kini kapor ban pen man toy ga gospel day de kata ka jingim ka ba don je day ka ba im bad U Khrist O Jesu ong haga gospel ka jong Matthias nakalanong ka ba khatway ka khot ka ba harbu khandai wong to hi kai nanga nabanga ngalong ubalului baru rit ka donot te pin shem ka ba jathat haga jingim ko ki prab ngai Tang baru Khrist bangin penroy bat ban pen mantoy ga gospel ngi day ban yo ga jihikai no Jesus Khrist ngi day ban nang no Jesus Khrist ngi day ban dap da ka bor bat ka buram ka dur ka jong Jesus Khrist ha ka jingim ka jongi I way po way manaka ka daw Jesus wong lama ka gospel ka jong Matthias ka lanong ka basan ka khot ka ba khat lai ka ba khat sao ka wong pi long ka jing shai jong ka perthai pi long ka malu jong ka perthai kata ka de ka jing khot ka jong Blei na ka bynta jongi ya ka ban pen man toy ga gospel day de kata ka jingim ka jinglong ka jongi ka ba man ka ski man ka por ba ki way pat kinyo ya ka ban mad ki way pat ba kinyo ban ka jit nangi ki way pat kinyo ban shem ya ka ba bha ha ka jingim ka jongi ba kata ka long ban pte ya ka jing shai ha ka ba dum jong ki parlok lani ban ai ha ki ya kata ka jing ya thu shaphang kata ka jing thiang jong ka jing ya lanti baru Jesus Khrist namar ka don ka jing panem Lyngba jong o ki missionary ki balong ki shakri ki jong Blei na shiliang duriao kilakloi ban wan shakani ka ri khasi jantia jongi nakabanta ban wan lam ya ka gospel kadaw barong akwa banong yapi day namar bakilamat kila shem yo Khrist bat ka jingim jonki kaba don tang baru Khrist kadai kata kabala pelong yaki bakilong la kloy ban kendo yala ka jong ka jingim ban wan shakani ka ri kaba hakito ki por kadai ka ri kabadang sa shra Hanray na bynta ya ka ban on ya ka khubor babha jo ka gospel ka khubor jo ka jingpanem ap dengi man sim ki ba kodor kila kloy ban wan ban sha shitom kumta mangi ngi yo ban ptiang ban ngi long kumni ko mangi long manta hakani ka ri ka ba e ka jongi ko ki para bangait ba e bat ki lok ki ba e ki jonga how trai Jesu kani ka day ka jingkhot ka jong Blei na ka bynta jongi Lyngba kani ka phang tang baru Khrist ban pan man toy ya ka gospel ko ki parabangait lani ki lok ki jor hatongi hon mo tang ba ngin shulong parabangait haki balang ba pher Hanre ka jingkhot yangi kade ka jingkhot ka ba shaneng jong trai ka long bangi ngin pan roy bat pan man to ya ka gospel kade ka jingkhot jong Blei na ka bynta jong I way po way ka long ka ba kodor shi kade na ka bynta ban ra ya ka lama ba ka gospel ka jong Blei ban le sha ka perthai ban ya lap ya ka gospel baram tang ban shule sha ki ri ki ba jngai hanre ki man sim ki ba kodor ki dona snda jongi kiman sim ki ba kodor ki dona ying a sem jongi kiman sim ki ba kodor ki dona ki shnong ki thau ki jongi ayungi day ban le nakabanta jonki ngakwa banay man sim magani ka por tang baru Khrist ka jingim jongi kum ki bangay knang ba ngilong kita ki ban pan man toya ka gospel ban pla ha ki paralog ba I jongi shaphang u Jesus Khrist shaphang ka jingpanem jongu ba shaphang ka hima bneng ka hima ka ba bom jukot ka bynta ka balay bat ka ba khatdo ka ba ngakwa ban bo hagani ka por ha pedeng jongi tang baru Khrist lani tang how Khrist kalat jong ka jingpanem ngakwa ban ya tho ya pi ko ki parlok ba I jong ha trai Jesu shisha don da ka way pat kalat don da ka way pat ka lanti na ka bynta ban yo ya ka jingpanem latang no Khrist Jesu hi ngakwa banong ya pi ko ki parlok ba I jong out trai Jesu da ka spa
da ka bor da ka ta ka buram bakan ja perthai nakabanta ban yo ye ka jing penim hanrei ban yo ye ka jing penim ka day tang Lyngba U Khrist Jesu tang Lyngba U Khrist Jesu Bat ka ktien jong Blei na ka gospel ka jong Yones kalanong ka banangkong ka dukot ka bakatar ka bala kran da unong da u Yones nong penbaptis ya ka bala kran ye ki ktien de ka bong bakat kita ke bala pedang yo hakito ki por lai ka bor haki makin long ki khon ki jong Blei kata da ka baki ngeit ya ka kerteng ka jong o Ko ki parlog bi jonga kala jing panem ka day tang Lyngba ban pedang yo Jesus Christ ha ka jingim da ka bangej ha ka kerteng ka jong kani ka jing panem ngin yo ya ka But shu ka ktien u Blei ka yathu yangi Lyngba ka gospel u Yones kalanong ka balai bat ka bakhan riu ka dkhat kabaya thu bat kabong kumni nabaw Blei ula it kata ya ka perthai kat baula ai tino yalaw khon bala khamar way bow u banget ha u onam jatshu hanrei on yo ya ka jing panem ka bom jukut go ki parlog bi jonga trai Jesu ka jing panem ka day tang baru krisi tang da ka banget bat pedyang ho Komta antikna ya ka jingim jongi bangin yo ya ka jing penim ka bom jukut Shu na ka ktien ka jong Blei na ki kam ki apostol ka yathu shu yangi ha ka Paul bo Petros u yalap ya ka jing yalap ka ba shirham jong da ka buong ya gini ki kantin kam ki apostol ka nong ka ba saw ka khot ka ba khanar ka buong don ka jing penim hano how weipat Naba am don da ka weipat ka kerteng hapo ka bneng ya ka bala ai hapdeng ki briu da ka ba day ban pen im yangi day tang baru Khrist Jesu hi ka jing im ka bangi im hakani ka perthai ko ki parlok ki jong ha trai Jesu ka jing im ka bangi im hakani ka perthai ba ngi kwa banyo ya ka jing penim day tang ladangi one show Jesus Christ ka jingim ka batang baru Christ ka don ka bor ka balaban pan tmai bor na ka bata jongi ka jingim ka batang baru Christ ka don ka bor ya ka ban pan kalador ya ka jingim jongi ka jingim ka batang baru Christ ka don ka bor ka balamanay yangi ya ka jing penim ko ki paralog bi ki jong out trai Jesu Siya ingin pelud ya ka bom jikut jongi. Habang idon na gani ka pertay. Kabade tang kata ka jaka syong basa jongi. Lani tang kata kabangin syong shipor. Hanrei ka jingim junom jongi. Kade siya ki weipat ki bynta. Tenrei ka ba donkam niya nga. Badya pi way po way. Bangin nang ban pankre. Ya kata ka hima peneng. Kahima ka ba bom jukut ka ba Blei la pankre na ka banta jongi way po way baladangi kwa ban yo ya gani kahima peneng kahima ba bom jukut ka ba hangta kan day tang ka jaka jong ka jingsuk ka jinkman ka day ka jaka jong ka jingsuk ka jinkman junom la junom baladangi kwa ban yo ya ka day tang lada ngi wan show Jesus Christ tang lada ngi pedyang yo Jesus Christ tang lada ngi kloy ban pendem how Jesus Christ ha ka jingem ka jongi kani ka phang tang baru Christ ko ki parap ngai ka khot yangi bat ko ki parlok ba it ki jonga how try Jesus ka khot na ka bata jongi lah ki jinkmen lah ki jingsngop ha bala ki jingsngsi lani ki jingele ki bingi don ha ka jingem jongi hanrei tongin yait rangkat baru Christ tongin im rangkat baru Christ bara ki por baro ngenong amen ha ka jingem jongi Baraki por baro, deban aingu yo Blei. Haki por baro, deban buram yo Blei. Haki por baro, deban long kiba shakri yo Blei. Daka ba kloy ban panroy ga gospel. Lama ka jinglong ka jingim jongi. Lama ka kren ka khana jongi. Lama ki kam ki jam jongi. Kine kin yatho. Bangi long ki khon jong Blei. Ngilong ki shakri jong Blei. Kine kin long ka khubor ka ba. Kaban ai shaki way pan, but ki way
kan kring yaki bakin wan yakaban mat yo Jesu para bangai bi bat ko ki parlok ba i jong out trai Jesu ale to wan ban mat yo Jesu ka jingim jompi ale to wan ban sham yo Khrist ha ka jingim ka jompi ale to wan ban pandam how Jesu Khrist ya ka jingim ka jompi kala ka bamot pai show Jesu Khrist pedang yo yesok bat o ai bo Jesu Khrist o bakas nam jo halor ka dingpna ya ka balak nya na ka banta ki pop ki jongi way po way unside but an pan khot yangi da ka ta kas nam jo na ka banta jongi way po way ban ngin yo ya ka jing panem dai Lyngba ka bangi wan ya ka ban pandam ban brat bat ban thelo do Jesu Khrist ban plalot ya ki pop baro kumta ngin yo pedang ya ka jing panem ka ba ho Jesu Khrist to Blei jingkyrkhu na ka banta jongi Lyngba kanika khubor ka ba ngilioban bu ha kanika khlem ka ba Tang baru Khrist hi ka ba kodor kalong ba ka jing panem ngin yo ya ka Blei jingkyrkhu yangi Lyngba kiniki ktien ha kanika khlem ka ba manta tongin yo ban ya duai ko ki parlok ba i jonga pirona ki yingi sem jompi pio i bat pipet pio snow ya kanika khubor ayu bo Blei la kran na ka banta jompi duai ha ki jika ki ba pi don yesok ba du Blei bat pan ma se how Blei ha kanika por ya kanu ka banta ka ba mensim jom Blei ola shan shap ya ka jingim jompi ba don kam na ka banta ban yo ya ka jing pan kantang thamai ba don kam na ka banta ban kala ka bamut ha ka jaka ka ba don pila ban duai lang ha kanika por ban ngeit u Blei un yo ban kyrkhu ya pi to Blei jingkyrkhu yangi tongin yo ban pelong ka ya jing ya duai lang ha kanika khlem ka ba manta tongin ya duai lang long bala kyrkhu ka kerteng ka jomya Blei kaba melai hangi ya kanika por na ka banta ban shakri ya me ha kani karansan ka ba kantang ka jomya Blei bi ngaduai de ka ba aingu ya me lama ka ktien ka jome ka bala pen kan mau hangi ba kata ka jingim ka bangi don na ka pertai la pedeng ka jing dap kerhai jo ka pertai hanrei la ka jingim jongi khlem U Khrist ka de ka jingim ka bampat biang ka don ka banta ka bala khot yangi bangi de ban IT ya la ka jong ka jingim bangi de ban kloi ban pendem ha ka man ka jome la U Khrist ngaduai na ka banta ki man sim ki ba kodor ki bala yo ban ngap ban shashkor ai bo man sim ba ko jome un budhen ya ka jingim jonki ai bo man sim ba ko jome un kyrkhu yaki shakata ka jing pen bet yala de shakata ka jing yo ban pen kantang thamai yala de ba shaka jingim ka bala pen kalador shaka jingim ka ba yo pedang ya ka jing penem long ka buram long ka jingro tang ya me Blei bi ngaduai de ka jinget ha ka kerteng ka jong Jesu ngaduai de ka jinget ngipan bara ka bawai no jong kanika khlem ka mingi ton na kanika jing shakri ka buram ka long yo Blei ka jingro ka long tang yo Blei to ka jingai ka jong Jesu Khrist ka jingai ba jong Blei na bom jukut rangkat ka jing slok ka jong man sim ba khut to kinilai hawai Blei Kenye sa rangkat bat ngi rangkat ba baro ki ba ngeit ki ba khoi bat ki man sim ki ba kodor ki ba yoban pet ban snap ban shashkor ya ka ktien jong Blei nadu mantam bat sharu ki bom jukutru amen. Shi sin ngarung ha i ying tre ba i kerdu bat sa kon swen jing su jing men kada i reu kan the khlem nong yara marwe basa e ban pendam i ong tang
Tang U Khrist nga shem Tang U Khrist hi Tang U Khrist Tang U Khrist nga da Tang U Khrist hi Harut ka jing Thia yap nga yeng I khan na ri I papang jingkho O trai I am I pu sam ki nga I tiang man sim jong I ha ba le no I pasya Tang U Khrist hi Tang U Khrist Tang U Khrist nga shem Tang U Khrist hi Tang U Khrist Tang U Khrist nga da Tang U Khrist hi nga I martar la te ban thang Uslur ban yeng hading baklam trim wat ya jing ya nang no uyo kabor kata ka jingjong umit sap nang ong Tang U Khrist hi Tang U Khrist Tang U Khrist nga shem Tang U Khrist hi Tang U Khrist Tang U Khrist nga da Tang U Khrist hi nong on khubor gospel kile Shari usya Shari kayor Kimrao Kapop banlan Jingim basu Kim nhau korshu Kim ting junjar Ne jingkyrkhu Tang U Khrist hi Tang U Khrist Tang U Khrist nga shem Tang U Khrist hi Tang U Khrist Tang U Khrist nga da Tang U Khrist hi Kismi kapor nga ilaway Baya paro kilamipan Perte la hadi Kiblas tuspa hang tangai Ngasngau kirwai jingwai batiang U Khrist Tang mauhi Tang U Khrist Tang U Khrist nga shem Tang U Khrist hi Tang U Khrist Tang U Khrist nga da Tang U Khrist hi
วันพายชูคริสต์ตัววันมันตาอุกปาอุคุณมันซิมกีอองน้องเล็ดกูริมกะคออุ่นเป็นคุดพากีปอบจงพีอุ่นสืบไปจิงปังจงพีบาเดตังอุคริสฮีตังอุคริสตังอุคริสงาเชมตังอุคริสฮีตังอุคริสตังอุคริสงาดาตังอุคริสฮี